Hagenegi Ukirish Bakhuid, Tongin Duai, Nagabinda Kayinga Senjong, Rilinda Jerva, but Spile Lansar Walang, Balangut Kikun, Felixa Jerva, Venetia Jerva, Gavi Jerva, but Nagabinda Kajinkasuk, Sign Yakulum. Duairu Nagabinda Lina Jerva, by Indup Yogajinkoi Jinkia. Tuairu Nagabinda Master Taba by Don Hapadenka Jimpanga Jingshitam by Neo Yaka Jingaye Jongutrai Hello Jongi. Duairu Nagabinda Hundi Mary Arabsang by in Lait-ïa exam. Duairu Nagabinda Biaris Lawai by Don Hapadenka Jimpuli. But Duairu Nagabinda Jingjatai Mensianjong Jeffrey Hinyuta Shidalin Hujan Pinshanglang Hinyuta Tabor Hinyuta but Kraubor Hinyuta. Nomor Laispa Lai Pundriu. Laispa Lai Pundriu. Tongin Sngi yau try Nagabinda Ganega step Nagabinda Jingai Ebaro Nagabinda Jingid Kajongo try hello Jungi Ginang IT but Gina Sngu Yau Jisu Nagabinda Jingai Baro Kabaki Kinakila Yopidiang Lembaki Por Jungi exam Ginang Yai Batem Benduai Nagabinda Paro Kinongi Kai Badang To Yaki exam Junki Ben Pindibit Yaki Ginang Kidon Gibastang Yaki exam Intagasngi bautrai nangkar khu kardo yaki. Duairu Nagabinda binu banai temai bangindup la ban kemilinti batrang Nagabinda ka jimwan jongu jisu haka jingim jung. Ha kerteng uppa baru khon baru mensium Bakhuid. Amen. Ka jinga jongu trai jongu Jisu Christ pat ka jingir jongu play lem pat ka jingya sulak jongu mensium Bakhuid. Kindon rengka but pi barro Rengka bat piru. Tongit sangesh por ben kuslai halaka donur kamen siem halor ki pop jongi barro nginang yusngo nya ka jimpule haka gospel pangide bellom bala kre naga binda ka jingwan jongo trai naga binda ka hima jongo balai let's say don ki por haka jingim jongi ngila kensti ngila sha ya ka do jongi ben sen sha ban ngila pensonsi ya ka men siem hapo jongi Habangi le kano ka kam haka do jongi gidam pensonsi ya ka mensiam hapo jongi namar ka mensiam hapo jongi katrang barabor nagabinda ban ya kendu ya jisu om ya ka pop tongin sangesh por ben kuslai halaga donur ka mensiam halar baro ki pop ki bangi lale Kotrai Jisu ngilang ginom pop map yangi sait kud yangi na baro ki pop ki bangilale ngila pensonsi ame ngila pensonsi ke jinglong blay hapo jongi nga pala how blay badan por baro bade happy ko himen ko para bangalale pop shibun da ki jimpar khat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle pala jonga da ka jingle pala jonga Da ka jingle palad bakrao e janga Namargata, Nakarpadi, Maria Bakhuid, Kabayaisa Kati Soti,
ya ki angel bat kiri koi badia pi ko himen ko para banduwai nagabinda jonga hau trai ublei jongi ublei badan bor baro nis ne yangi badandala mapi ki pop jongi unyalam yangi shaka jingim bam jekut Amen. Indra ko plei se yangi Indra ko plei se yangi Duwai Pangin duwai Nagabinda bahar ki jing tumo shime jung Au trai Win pinya kendu yangi padu Duwai nagabinda bahar ki badon ki exam baper Ki ben sistam ya ki exam hagini gisngi Kam dame ki bapin kare nagabinda Ben pin dibit ya ka kam nungikai Don bun ki balay to ya ki exam haginadu mintagasngi Kunjuru ki ve ki exam Jongi BA, BCom, BSc baro ki ban stang ne hakini gisngi au trai in karku kardo yaki baro. To pinki yakamon jongi ringe jame ngi karpad ko trai. Ba da kaba wat kam shirhem ya uso jonga kam blay jame kinshem kam karhai yaki so ba pinkia jonga jingisne jame. Da utrai jangi uji sukri sukun jame. Uba imbada basenshar renka badme. Hake jingelong kawe jangamen siem Bakhuid. Ublei genom la genom. Amen. Kajing puli na kitab u Daniel nong ya tulupa kal nong kubanyo kat khot ar hadu kabakat song nga u Daniel ngalayo I ha kajing yo I pau jonga minmit barhakmi ki Saul jong kabneng kilapen ki ya kaduriau ba bat sautali ki mrat ki bahe kilami na po duriau uwei ubaya per na uwei pat ubaning kong ulong kum using bat udon kitab niang upukni Te kat ba ngadang pet ngalaput no iki tab niang jong u lakli ya u nagakandau bala penyang ya u haar teli ki kjat kum ubriu bala ai u kajing sngoto jong ubriu barhakmi sa uwei pat umrat ubaar ulong kum kadingim lakli ya u na kawai kaliang ukubum Lait-ïa kishing krong hasintur hapdeng kibniat jong u Badlap tayo u kibam shibun kado. Hadin kani ngalapet berhakmi sa uwei pat umrat ulong kum ula basa bad udon sautali kitab niang jong kasim ha ing dong jong u. Bad uta umrat uladon sautali kikli badla ayo u yakabor sinsya. Hadin kani ngalayo I hagijing yo I pau minmit barhakmi sa umrat ubasaw uba itrim bad uba ishirkay bad uba klanshi kadai bad uladon kibniat nar kibahe ulabam bad ulapen pra lengkot lengkai bad lakerdem ya kabasa da kikjat jong u ulong uba per na baro kimrat kibahashua jong u bad uladon shpautli kireng ngalapet benya ya kita kireng barhakmi lami hapteng jongki kawai kareng kabarit barhashwa bakan mi Lait-ïa kireng beningkong kila syaput no hat nadu tenrai
bat hakmi hakani kareng ladon ki khmat ki balong kum ki khmat briu bat ka shintur ka bakop sarong ya ki e ki bakrau katba ngadang pej lapen bej rinti e ki khet bat utau ba im junom ula shong hala ka khet ki chan chong u kilalong ki bali kum ka yor bat unyu kli chong u bali per kum usnyu langbrot ka khet chong u kalalong ki thli ding ki shalin tem chong ka kilalong ka ding ba me ka wa ka bada ka ding kala kersoy bat kala tu nya khmat chong u ki pai bin riu da ki hajar sin hajar kila shakriya u bat shipau hajar sin shipau hajar kila yeng hakmat chong u ka dorbar kala shong bishar bala plate ye ki kitab ngala pet shushu namar ka jing sawa chung ki kitin kop kiba kata kareng kala keren bat kat ba ngadang pet la penyap no ya utau umrat badia ka met chung u la penjot bat la IT no bantang da kading kat ba na kita ki wei pat kimrat lakni no ya ka bor san sha chung ki henry ya ki chung im chung ki la penjalan sa shipor arpor ngalayo I ha ka jingyo I pau men mit barakmi lembat kil o ka beneng ulawan u re u bakum u khun u briu bat ulawan shau tau ba im junom bat la Lait-ïa lam ya u hakmat chung u bat ha u la aya ka bor san shar ka burom bat ka hima khnang babaro ki paj ben riu ki jaj ben riu bat ki jaj kitin kindop shakriya u ka bor san shar chung u ka long ka bor san shar ka bane junom ka ba enom cha no bat ka hima chung u ka long ka ta ya ka ba enom la ban penjot ka kitin chung utrai Như songo yau play. Nomor ruspa sapusa. Ruspa sapusa. Marga jing penim jong pi kalajan. Haleluya, haleluya, haleluya. Utrai undon rengkad bat pim.
Ka jimpuli na ka gospel Bakhuid kat kumulukas. Kaburam hame kutrai. Ujisu ulayatu haki sinran jangu kawe ka parshi. Hapet ya uding dimbur. But ya ki ding barro. Kitang shumar ya kumunsla. Daladehi POE but pitip bakaliur kalajan. Hakaju karukam habap POE bakine kiye kijia. Pitip bakahima uble kalajan. Shisha nga ong happy kane kapateng kanom late no tat enda kiye baro kila urlong. Kabeneng bat ka kinduno Henry kiktin jonga kinom duno. Ka gospel jong utrai Kachinyaroy ame kukris. ko himen ko para bayid ha utrai Jesus Christ. Minta ka Sngi ngila rung ha uni ubanay patimay ubanay bakongsan na kabinta jongi ban puson ya ka jingwan jong utray ubanay ha kabangi penkre na kabinta ka Sngi burom Christmas patki jimpule jongi ki khadaw hangi shapanga jingwan jong ukunu ubriyo u Jesus Christ ngila yosngo naka kitab Daniel kumno u Daniel ulayo I pau bad ulayo I sau jait ki marad bad kita ki marad baro ki kelon bad ki John kai ka dakashin jong kine sau tili ki angel sau mut ki angel bad sau jait ki marad kaba kaktinu blai kabtai hangi mentakasni ka kran shapanga jinkerlon jong baro ki hima jong partay sautili ki mrat ki yang nagabinda kari Babylon nangda kari Persia nangda kari jong bad ka hima jong ki Greek bayalam daw Alexander nangda ka hima bayar bad bahetam kalalong ka hima Rome kini kilong ki Sautili ki hima jonga perte shua ka jingwan jongu jisu badha ka por ka jingwan jongu jisu ngitip kaladon ka hima rom ka bayar kerleng bad ka tinu bele ka kran shai ka dar lemba ka jingyoi pau jongu Daniel haba wan ukunu buryu un sayuroid ya kita ki hima baro ke bela senshar da ka bor jonga jingdum bad ka bor jonga perte bad ujisu unsawan ban pinskam ya ka hima jongo bele hapadeng jongi bad dena kata ka daw ha ka kitab jongo Daniel hi kabalinong ar kalayo I pau kawe ka jingyoi pau ya wune Nebukadnezar shapang uwe mau bahe ubalawan trilun da kaba kiar na ulum pakinjang bad ubala you right no ya uwe udur bahe jongu briyu bala pinjad bad uta umau ulahe bad ula pinda ya ka parthe uta umau ulong u Jesus Christ ukunu briyu uba u Daniel ulayo I ulong u Jesus Christ ubala wan ban seng ya ka hima temai ha ka donu jongi briyu ha ka jingim jongi ivei pa ivei Bad kane kalong ka por jong kane ka hima. Ka jingsniu kan kamla ban yang scam hakamat ka jimba balong u Jesus Christ. Bad news ngo Jesus kren hangi lemba kane ka gospel. Habang yo I ya ki dakishin jongi ding kindup ya ka ding dimbor bad baro ki ding haba ki stang ban kumuinsla kalong ka dakishin jong ka por ka ba seizo. But habau Jisu kran shapang ding dimbur dongi ki bastad babatay ya ke jingdo Bakhuid ki ong
ding dimbur kayang nagabenda kit kinem ju. Namar katkum ka destur jong kinem ju ki long ki balay shisin shisnem sha ka temple Jerusalem ban penkuit yalade ban penkre nagabenda ublay. Kumba uding dimbur bakmunsla bat kalang ka dak ka shin jong ka jing seizo yawuso. Nakata daw kadon ka parshi chapanga ding dimbur ujisu ula late peit yawuso haba ula yo ya uding dimbur bakmunsla henre daka jing so si jongu chimla yo yawuso ha uta uding dimbur badu jisu la tim ya uta uding dimbur kabamod ujisu kamilendi na manla ki brio ya uso ujisu ka jingwan jong ujisu kalonga por babaro mangingi pidiang yavu but ka jingim badu jisu Christ kalonga jingim ba seiso ka jing ladangi ong ba hanang ngilong kristan bad ngim don so eye kata kalonga jingtok ha ka jingim jongi ngilong ki brio batok ladangi ong ngilong kristan bad ngingeit hau Chris kamdame mangi ki kon catholic badon bon ki lat ki lendi ban seiso bad ka balang ka terwa hangi ya ke sacrament ya ke jingim sacrament kade banlong ka jingim ba seiso barabor bad ujisu keme lendi yang iwei pa iwei kane kalong ka dak ka shin jong ka hima ublay haba ujisu ong ka hima ublay kala jan ukemilendi nangi wei pei bangindup long ki ba seiso rengkat badu jisu hangne kaktinu bele ka kran shai kadar badu jisu ngillong ki ba seiso kalam jisu ngillong ki ba linki ban ngi hapan treshitom ban donlam badu jisu ban kongu iawu bad nam pei saudong ben yo yakidakishin kabau jisu terwa hangi ban kindit ben rio namaru jisu wong kia bangro saudong jongi kinduno henre kaktinu bele kanumdu kaparte bat kabeneng kanduno henre ya kabamdu kalong kaktinu bele ngi barong itip kumbang puson kaktinu bele kalong jisu Christ kaktin kalodon badu bele bat kalalong ubele bat kalalong do longsdam bat kala shong sahabadni kane kalongka por jonga Christmas bani pinkrena ga benta ka Christmas ha une ubanai kadba ngistang ban pinjanai yaga jingim jongi ujisu kmelendi nangi vai pai bangi longki ba seiso ngide bandon hapo jongi yaga dakka shin jonga hima ubale omdeshu yaga hima perte namar ladang ilong ki ba pension nongrim halor kie baro jonkane ka kinja prate ka tinu bale ka kran shai kadar kita baro kin saduno kumba ngiyoi ya kita gi south liki mrad kilalong ki ri ba kalain tam ha ka prate shwa ka jingwan jisu henre nadu ka jingwan jongu jisu kita ki prate baro kita ki hima baro kila jar ngai namar omdon balaban yang hakamat ka bor ka itiar jongu Chris ukun ubrio ubalawan ban seng ya ka hima uble hapo jongi hakadonu jongi hakamen siam jongi kabamot ko himen ko para ngidon kam ban penjana ya ka jingim jongi rengkat badu jisu kalam jisu ngimla ban penjana ya ka jingim jongi kalam jisu ngimla banlong ki kun ki ba seiso lada don ki brio hakane ka parte ki ong kalam ublei ru ngila banem im ki ong tang kata ba kila ban im kalam ublei kum Babylon kum Persia kum ke kima Greek ne ki Rome ke bala kelon haba wat lada ki don bun jait ki burom kaba ki perkat kalam ka burom ublei ngimlaban yaine leseng yoi saudong jongi buon ki brio ki seiso shibon ha ka parte kalam jisu leseng ngi sautu bakala habang yoi yakita ki so hoy kalam jisu ru kilaban seiso bale manga badma piro ngi sautu bakala leseng ngi sautu bakala yakiso kiso jongu bale
kilong ya per na ke so jonga parte ke so jonga parte kanum iarap yangi ban kinjo ya ka baneng tang ki ba seiso badu jisu tang ki ba seiso ha ka hima uble kila ban yopidiang iya ka jingkular jongu kris but kane kalong ka por nadu ka jingwan jongu jisu ha kama jongi kane kalong ka por ngi ong por jonga jimpen kare nadu ka por jingwan jisu hadu ka jingwan ba ar jongu jisu kris ngide bandon hapadenge jimpen kare kanamba ya ka jingim bam jikut kan jan batni iwei pa iwei but ka ketinu bale ka karan shai ka dar ngide ben yo ya kie ki badang jia saudong jongi kadban ang jia ya kie baro kabalong ka dakashin jong ka jingitu jongu jisu ngide ben long ka bakam shirhem ban pen kare namar ka jingim jongi iwei pa iwei kan kut lese hapo prapos nem nesh kindai pos nem hapateng kane ka por ngide ballom ba seiso namar ngim don sa kawai pat ka lat ballong ke ba seiso kawai pat ka lat ka long ban up ya ka jim pishar jongu kris ka jim pishar jongu bole nagabinda ki kam ki babha ki bangilele ha ka jingim jongi tongin long ki ba kendit bendriu kadbangila rong ha uniu banai tumai tongin nang trang nagabindau jisu but ngide ben sotu kalam ka jingdon jongu jisu kalam ka jingur ko jongu jisu kalam ka jinga e jongu kris kalam ka jingisne ka jongu kris ngimla banle eye kamindoi ayu ngiyo lut ya ka parte baro kawai but ngiduno ya ka mensiam jongi tongil long ki ba id ya ka mensiam tongil long ki ba karan ha ka mensiam tongil long ki ba wat ya jisu ha ka mensiam kramba nginom babe nginom sosi habawan ka ta ka sngi ha kaba ukun ubriu unwan hapadengilo ban bishar ya kibayim bat kibayam jisub id karko karda yangi pensau tu shushu yangi ya ka jing kardor ga jingim bat me bangi sautu omdon eye kabane ha ka parte laitno ya ka himajo me ka parte baro kan jotno henre ka tin jame ka jing don jame ka bor ka itiar jame kanne baro shi jingim jongene ka parte bar ka bane karko yangi pensle yangi minda dakane ka jing sautu ha ka jingim jangi enya ro ya utrai Jesus Christ Jinam la jinam amen. Kohimen kopara tongin yang tongin playa ka jinge ka ngange How blake Baron Barbaro, Matau Kabling Bakdo, Jesus Christ, Pun Amarwejum, Utraichoni, Yaubela Puna Mensim Bakhuid, Yaubela Kana Kamaria Pesoti, Bala Shalabane Hapo Pontius Pilatus, La Sanar Panayavu, Ulayap Latep Yavu, Ulahasha Kibayam, Hagasni Kabalai, Lami Partner Kibayam, Ulakio Shabening, Ushangsha Kamon Play Upa Badon Barbaro. Nang da unwan pat ben bishar ikibayim bat kibayam ngangit hau men siam bakoi ha ka balang catholic bakoi ha ka jinya selok kiri koi ha ka jimap yakipop ha ka jimmi pat ka dot ha ka jingim bam jikut amen Lai spa and repupra. Lai spa and repupra. Jim ko try jingim jangan Kaji dialani amin Jimbaro kisi jangan
ya duai ko himen ko para ba ka jingkinia jonga ba jampi kalong ka ba pediang kun ha ublei upa ba don bor ba ro Thohdieng pediang jingkinia nakti jongpi Na Nakabata jero kaburam kerteng jung Thohdieng ibera kabalam ko jemu barok kawai to pediang ko trai ya ke jing terwa ba kentang ya ke ba me hukum yangi banaiti kentang ha ka kerteng jame ba to pelong yangi barabor ke ba kongo ya ki hukum jame kramba lemba kini ki jingai en pediang yangi da ka jingir spoon jame da ukris utrai jangim Amen. utrai undon rengka bat pim Ringkat berbiru. to kentiu yala ki donut Kintir ki shau tongin trai aingu ya utrai ublei jangim Kasong hok bat kadei da shisha kalong ka ba shong hok bat ka badai ka deiti jongi bat ka jim penim yangi haman la ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrat ko pa bakhuid ko blei badon bor bat bam jikut namar ha ka jingi melatau ya ubendriu bat habala pindram yawu katkum ka hok melasius pa yawu da ka jingisne lemba utrai jongi u Jesus Christ lemba jongu ki angel ki aro ya ka buram jame ki hima ki demmane bat ki bor ki kinyu hakama jame ka bening bat ki bor ki bening bat ki sarapim bala karku ki amane rengka daga jingkamen ngi kar pat yeme to ai bagi sur jangi ki nia so bat ka jangki kadba ngi pen pana daga jingero bas ngevri Bakhuid trai Bakhuid ublei kibat, lembat bercai kita, tak kaburung jombe. Wayu sana syadron, wayu sana klemkun, wayu sana ublei juno. Ya royu tabawan, agak bertemu trai, lembat bercai kita, tak kaburung jombe. Wayu sana syadron, wayu sana klemkun, wayu sana ublei juno. ko himen ko para tongin trang naga binda ka jimpen slay jong men siam bakhuid halo jongi bangin dup laban shempang ya kie kie bamayan saudong jongi bangin dup imbadu jisu ban long ki ba seiso barabor ha ka jingim jongi dashisha melong bakhuid ko trai katamay jong ka jingkhuid barom namar katangi karpadia me to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da kabapa ya umen siem jame kum ka umje halo jangi bakin karlalong yangi kamet bakas nam jangutrai jangi uj Isu Christ ha kapor baladino yavu badala ka mons ngba ula pediang ya ka jing sha shitam ula shim ya upu bada kabaingu yami ula kedia yawu badula ai halage senran u ong to shim bato bam na kane pi baro na mar kane kalong ka met janga ya ka ba enaiti na ka benda jumpi Hakaju ke rekomenda la ya bam ula shim ya ka kuri bada kabaingu biang ya me ula ai ya ka hala ke senran u ong to shim bat di na kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jang ka jutang batemai bad bam jukut
Yakabayan pen mi nakabenda jumpy, but nakabenda ki babon, nakabenda ka jingmap yakipop, to Lait-ïa kani, bankan mau iangam. Kos namba kardor jangu Chris, to pen koid yaki, to pen koid yaki mensiam had dimpen koid, to pen koid pen kia yakibapangi bashito, yada ingina ubame. Kajing maya jong kajing Katasi pagi pamyunirupu Pagi dilakane gahuri Ipen kagajing yap jome kutra Tadadu Namar kata, ngi ke ba penmenda ya ka jingia bat ka jimmi pa jongu. Ngi tarwa hame go trayo po janga jingim, badia ka kuri janga jim penim. Ngi da ai ngwaidem, namar mela nyu yangi, ki ba bit ben yang hakamat jamme bat ben shakri yami. Da ka bas nge varit ngi kar pad yami, bangi ke ba yo benda hakamet bat ka snam ukris, ngin long ki bela pinyat le ka ve da umen siyem Bakhuid. Token mau ko traya ka balang jamme, kabala priyang hasatala ka partay, but to penjanaya ka ha ka jingid, rengkad bado Francis upa Bakhuid jangi, o Wilbert Maravenu Bishop jangi, but bar kilindo, but kirinium. Token mau lemro ye ki himmen ki pera shinrang but kinde, ki bela yotia dakaba kermen ya ka jimmi pat, but ya baro ki bela klat no ha ka jingisune jamme, to pediang ya ki shaka jingshay ka kamat jamme. To isane yangi barangi karpadiami, barengkad but kamaria tesoti Bakhuid, kakami jangupale. Ujaso Bakhuid kurim janga, ki apostol Bakhuid, Francis de Sales Bakhuid, but baru ki rikuid ki balapinskubaya me pateng la pateng. Nginlong ki babit ben yo bindalem haga jingim bam jikut, but bangini ra, but pendon boram yame, da ukun jamme, u Jesu Christ. Dawu lembadu badhawu, kanlang hamayu blayu pa badon bor. Hake jingelang kawe jungumen sim Bakhuid, barro kaburom bad ka jingero, junom la junom. Amen. Ko himmen ko para tong induwai kumbau Jesu lahi kayangi, nagabinta ki jingdon kam jungi baro, kam tame, nagabinta ki jing roy men siam, bangin lang ki bab seizo, badu Jesu barabor. Kopa jungim, bahabening kalonga Bakhuid kapteng jame, kanwan ka hima jame, kalonga mon jame, hakin daw kumbahabening, to ayang iminta ka jimbam jungi kabahala kasni, bato map yangi kerengkang jungi, kumbangi rungi map yakabeles niyo yangi, badwat ilam yangi siya ka jimpen shoy, henry to polite yangi nyakabasiniyo. To polite yangi karpad ko try na ki jingsiniyo barro, haga jings born jamme to I jingsuk jingsain hagis Sngi jangi. Kramba daga jingerap ka jingis ne jamme, ngi light bara bona ka pop, but ngin yo jingedana ki jingjin jar barro. Kat bangi da ngap ka melendia ka jingarmen Bakhuid, but ka jingwan pa jungunong penim jangi u Jesu Christ. Namar ka chume kalong kaima, ka chume kabor kaburom, chinam la chinam. Kotrai Jesu Christ may ubala ong haki apostol jame, ka jingsuk nga i happy, ka jingsuk janga nga ay happy. Wat pedi ki pop jangi, henry ya ka jingay janga balang jame, bad haka jings born jame, to ay hakai ka jingsuk, but ka jingyat likawe kat kum gamon jame. Mame uba im, bad uba sensha, junom la junom. Amen. Ka jingsuk kotrai kandon, barabor rengkad but pim, Rengkad but kiro. dap daga jingi do Christ, tongin yaingu markalia. Bukun lang berubah, begini kau bertanya, usau sedayangi. Bukun
Hakami ukon lambrot jongo bale. Hakami ubakit na ka pop jang ka parte. Suketo ke bala korcha ka jing kawai jongo ukon lambrot. Kepentran yang sebab menurut kejeng cengat. Presyo akan kejeng kebersih cengat sekiai. Kemet pakas nam jongo kris kan rina sa jimin pam jakat. Amen. jame pamela ailut yalade hangi haga men paga snam jame pamela snow kadam haga jingi men siam jangi nama mela ailut yaga men paga snam jame jisu karko kardo yangi vai pai vai
Kandame maham yagi shapangadaga bor janga himajame jiswe yalam yagi shaga bor janga himajame karko kardo yagi bapangi bashitam ba paginang yom mad yaga bor janga himajame kamdame ya baro ke bashimenta hagane ka mas bakhuid na janman na jingai kamdame lemba gane ka online mas karko yagi ko jisu ben slay yagi ko jisu ben koi ben kya yagi bapangi bashitam karko kardor ya mauro ke bapen karena ka binda ki exam ba per yagi nongi kai ke balay to exam eta gas ki ben bindimit ya lade jisu kurjuri ya mauro ki kun ke batoy yagi exam ba per yagi biye yagi emme yagi biye si mauro menang ai bore ki binda ben slay yagi baro haleluya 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 Hallelujah, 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 Tong India Dubai Ngi karpat ko blay badon por baro ba yakitu hakiba mela me ya ka jinkamen men yo binta ha ka jimaya jimble menom shala no la noru bakin klat na me da ukris utrai jangim Amen. utrai undon reng ka bet pim blay badon por baro en karkoyepi uppa barukon bado men sim Bakhuid Amen. ya lesuk man pen bana ya ka kubar ba jang utrai daga jingim ka jompi Sungu yau play. Jim Selasa pun riu. Selasa pun riu. Kecing IT ke percaya agar rul kuitam Jisu. Ko Jisu batiang tam Gunung Suspa ya kapten riu. Tukmi engi kebadam pruk takabas ngurit akmat keduan jome ide jome nimuan ru panlong ki jome teknam mangina menyesok ham scam bat me akmi uwe po uwe nangi waiti irade mata agronur kutam jisu Bujisha kumfiti yame mano bonro kibala kantai no yame dak banyo benyi ki hukum jome Tuisne ki baro ko Jisu basbuatan batu kring ki syakadono jome Try tolong sim om tang kiriu ge ki babsem makan rian no name meno Andre haki kun jodru ki bala ino yame Tuai bor haki berwan pai si ying pa Yo bahaga cenjar berkatangan kin sitong batkin kordit Tolong sim haki taru ki balangat haki cimbakla Lani balai klano name namar bakim yadai jimut batu kodik ki bakinwan syakajakari sisya baca baju kecinggai kenam bagin yalong kawai kesem nambrot baruai nong am tu ai ketrai kebalan jume ya kecinglan lai doi kebasisya Mawkhlam cenjar tu ai ru kecingsuk bacinggai hakiri baro tu ai bahak perfect baro kawai kan sawa kami kawai katin kacinya ro ha kedulur lay da kabang layo kacigim kanam kabrom kilom haka jirom la jirom amen Simno bar sispak sapunyo Sispak sapunyo Tuhikan binangan
man sim Bakhuid. Membaga lalong pagkabang manikong sunsumentawa berbuat sinong sinong. Amen. God unu Bakhuid tamu Jisu. Tois na yengi. Nur Bethlehem jung ko Maria. Tudway na kabenta chungi. O Joseph Bakhuid. Tudway na kabenta chungi. O ki engel Bakhuid Bakhuid baro. Tudway na kabenta chungi. Akstem kupa Bakhuid sim Bakhuid. En je roi try Jesu Christ. Chinom la chinom. Amen.